Khasi is, Khasi is me. I don't have any problem. Mano ba lah ban kem ïa nga, kem nga, my kiss kylla ïa u. U KSU u la propose ïa nga. Hynrei u propose ïa nga, ngam don dawai. Wat u KSU dang propose ïa nga, ngan pynbam ïa u. Tuklar ïa ka jingim jong nga, tuklar sa ba ki police tu ngan nang kheiñ poh ke. Nga kheiñ da ki muja ha khmat jong, kiba sma muja ha khmat jong. Wat ki seng longkmie ngan nang kheiñ poh ha khmat jong. Wat KSU ngan nang kheiñ poh ha khmat jong ki. Kwah kem ïa nga, kem se. Ban kem ïa nga, kem. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO, mynta ka sngi, ka 28 tarik Risaw 2024, ka la leit ban buh syndon da ka ejahar pyrshah ïa kawei ka thei samla Khasi kaba sah hapoh Bangalore, kaba tip kyrteng da ka Anisha, ha kaba ka la kren khlem akor bad kren tohmet ïa baroh ka jaitbynriew Khasi, naduh ïa ki samla bad wat ïa ki seng longkmie, ki seng bhalang, bad kumjuh ruh wat ïa ki pulit jong ka jylla. Kumta ka seng HITO kam banse ban buh da ka ejahar ïa katei ka thei samla kaba la kren ïa bun jait ki ktien ki bym lah ban pdiang satia da kiba bun balang hapoh jong ka Bri u Hynñiewtrep. Bad ki la dawa ruh ba kin kem mardor ïa katei ka samla kaba la kren pohdor ïa ka jaitbynriew Khasi hi baroh kawei. Bad shuh shuh u Bah Balajied Jyrwa, General Secretary jong ka seng HITO, haba kren sha ki lad pathai khubor u la ong bad kyrpad ïa baroh ka jaitbynriew Khasi, kynthei bad shynrang, ba ngin long shi tylli kawei, ban ym ailad ïa kiba kum kitei ki jaitbynriew ba kin wan ban pynpohdor ïa ka jaitbynriew. Bad u la kyntu ruh ïa baroh ba kin report ïa katei ka thei samla lyngba ki Instagram bad baroh ki social media jong katei ka thei samla, khnang ba kin ïoh ban block noh shisyndon ïa katei ka account jong katei ka samla, bad ruh ba kan ym paw ne ïohsngew shuh ïa kiei kiei baroh kiba katei ka thei samla ka kren pyrshah lyngba ki ktien ki bym lah ban pdiang satia bad wat ha ka imlang sahlang ruh kumjuh. Kiba ktah ïa ka jaitbynriew baroh khoit hi ma, ym dei tang ïa uwei ar ne, hynrei la ktah, la kren bha, la kren tohmet lut ïa baroh khoit ki briew, khamtam ki Khasi jong ngi, ki khynnah samla Khasi jong ngi, la kren, ka la kren sha ba palat te. Nangta pat ka la leh ruh, ka la leh ki kam kiba ktah mo, kiba la i shyrkhei. Ba ha ka liang jong ngi lei kum ma ngi ba ïa peit ïa kine kita ki mental health, public health, ïa te ngi compare ïa ka, ba ka la poi ïa kata ka stage ba ka la long sociopath mo. Te kumta hi ngi ruh ngi kyrpad ïa ki bahaïing bahasem jong kane ka briew ba ki dei ban shim khia bad ban wan ïalam noh ïa ka shane sha ïing sha sem, ban ai ka jingsneng, ban ai, ban khraw, ban sneng, ban khraw ïa ka, khnang ba ban lait kine ki rukom leh thamu jong ka ma. Te kumta hi mynta sngi la wan ha i SP, hapoh SP office, ngi la wan kynduh i SP ruh ban shim khia ïa kane ka matter ma kaba la wan hapoh social media. Bad ngi kyrpad ruh ïa baroh khoit ki para jait para doh jong ngi baroh khoit ba phi dei ban report noh ïa katu ka account jong tu ka briew, khnang ba na liang jong ka Meta ruh, jong ka Instagram, na Facebook ruh, kin ïoh noh ban block noh ïa katu ka account. Namar balei? Katu ka long ba thad ïa ka jaitbynriew, thad ïa ka jinglong Khasi jong ngi baroh khoit. Ngi baroh khoit ngi tip kim long re kumta, Khasi jong ngi, khynnah samla jong ngi kim long kumta, kim long kumba kren katu ka briew. Te kata hi ngi kyrmen ba nangne shakhmat ruh ba u SP ruh un shim khia ïa kane ka jingwan buh ujor ngi, jingwan buh ujor jong ngi bad ka rukom kren jong ka ïa ki pulit, naduh ki pulit, naduh ki khynnah, ïa khynnah seng, ma, ïa khynnah seng bhalang ïa ei, naduh ki KSU, naduh ki SP, naduh ki pulit, naduh ki seng bhalang ïa ei, ki longkmie ïa ei ruh ka la kren da ki kyntien kiba poh poh ma, ki ktien sih ktien sang, ka da ong beit ki KSU bip, KSU bip, mynta pat ruh ki kem ïa nga pulit bip ma, kin da peit ki video jong ka ruh ki la i hi. Te kumta hi ngi la wan hangne ba ngi kren kaba shai ïa ki bahaïing bahasem jong ka ba ki dei ban bishar bad pyni lynti ïa la ka jong ka khun ka kti ha ïing ha sem ma, ban lait ïa kine ki jingshah kren bad jingshah kynthoh ha ka imlang sahlang baroh hi. Katkum da peit kiba tip ngi ki jingtip te ki dang ka sah shapoh Bangalore ma, ka don sha Bangalore mynta, shapoh Karnataka. Mynno kata ka video kaba kren? Mynta ka la don hi mynta ar sngi lai sngi, te ka video ruh ngi la ai hi shapoh, ka copy jong katu ka video ngi la ai ha u pendrive hi shapoh u SP. Ïa kitu baroh pat. Ka shnong trai ki ong ba dei napoh West, tang ba na West pat na ei te ngim da tip ha mai kata. Na liang SP pat kaei? Na ka liang ka SP te u la ong ba un peit beit, un peit namar ba kane ka la ktah bha mo ïa ka imlang sahlang baroh khoit. Te na ka liang jong ki ruh kin sa peit, kin sa summon hi ïa kane ka briew ban phah ban wan summon shane shapoh Shillong mo. Kan hap wan hi shane.